Kohimen kepada bait hautrai Yesus Kristus. Ngidon ha katayo basau jongka ayom advent ban ngidon ha kasngiutrai basau. Badha kene katayo hi ngireke ia kasngika jongunong penim jongi. Ban minin sngiu belengila puson siapangka existential jingwan jongutrai mangapon utrai wan shani bad nakar men bait pidakin mau ya kabang alahikai minin si sngiu bele siapang lai tili ke jingwan jongu bele haka jingim jongi nganam batai syu bad ngidang yusno ko himmen ko para naka jimpule naka kitab Samuel nongya tulupa ubele ula keren lemba u nongya tulupa Nathan hawu David baka katsiam jongu kan kuchu kakatsiam kalong ban senshar shi junong Badu belai ula penskem yawu David bau lelong kun balaji jongo belai. Badu belai ula pendekana hawu David ba ula long ubale ya kamon jongo hakamat badu belai usnobha yawu. Bagi usnowuru ya kajinang nur jongo David ba ukwaman teno ya ke temple bakui namaru perkat yala depat usang hakiyin kabapaka henry nagabenda ubele omdon kayin namar ya ke senduk jutang kalabu hakiyin trap ukwaban bu ya ke senduk jutang hakiyin kabapaka hake temple kane kalonga jingam nur jomur David kadbaun Nathan ulawan syawu bunsin ko himmen ko para Ngi bahro ngikit hapo jangi ya ka senduk jutang ya Yesus Kristus ya ka bor jango bale ban ngis ngoturu habangi puson syapang ka senduk jutang ka bate mai jangi ki bangi kalong ka Maria teisoti ha ka senduk jutang ka bo ya Yesus kullum Yesus minda haba kakatino bale ka kadaw hangi syapang ka senduk jutang kaya ka bangi devens ngabutu Ngi wei pai weiru ngi deban kalalong ka senduk jutang but ngi deban snow kordoru ya ka jingim jongi nginum laban shubuka yalate nginum laban shubret yalate shaka no ka jinglong ka basinio kamdame piki kon samla piki kena pinum laban ken po yalate namar pilong ki bakar do ngi deban snow to yala ka kerdan Nihraben skautu ya ka jingkar dor jang ka jingim jangi denaga daga da u David usiam David ula perkasani bha ula babe ula skausi khadbang adang sham ha ka ying paka u bele pat usang ha ka ying trap kane kalong ka jingor jang David badu trai ula yo ya ka jingor jang ula yasno ya ka jingor jang badu trai wang ko David wat nang ko salai ka katsiam jampi kanom kuchu Utrai udeban pasiaw hangi wepay weru kokon kaketsiem jompi kanom kucho kolonggo mi utrai udeban petye pi bad udeban pasiaw happy kaketsiem jompi kanom kucho kakerdan jompi kanom kucho kamensiem jompi kanom kucho namar ngas nubhayet kane ka deban longa jingang nur jangi ni deban duai bangin dup yusno ya kane ka jingkular jango bale ha ka jingem ka jongi badban pennar long ya kane ka jingkular ka jango bale u bale ula pa ya u angel shaka Maria u bale ula kular ya u David nangda ka jingkular jango bale kadang urlong ha ka ba utrayu bale ula pa ya u angel shaka Maria ka Maria teisoti ka kerteng jong ka Maria teisoti ka yang nagabenda kaye namar ngitit ya ka para jong Moses
ka ai kerteng ya ka para jongo Moses ka ai kerteng Miriam ka bamut duriau bakatang ya ki umat ke bakatang balik la ai kerteng kumni namar haka por laka ya ka Miriam usiam pero ula hukum ya baru ki pai di Israel badai ban penyap no ya baru ki kun shinrang jongki Israel bad kala don ke jing sausi palat happedengi Israel namar ka hukum jongo usiam fero bad haka por laka ya ka Miriam ka kon kende ka kemi jongo Moses lai kerteng ya ka Miriam namar pilawan ka haki umat bakatang jongki pai di Israel namar ki dangiam no namar kadon ga jingma ya ki kun shinrang jongki pai di Israel bad enda Moses ula yalam ye ki pai di Israel lemba ka duriya basau ula long nang yalam jong ye shinrang bad ka Miriam kala long ki nang yalam jong ki kindai yanda kila yai like ya ka duriya basau ka Miriam ha ka Hebrew Miriam la kala shaka Maryam kala long ka badap da ka jingae namar kila yomar ya ka jingae jongo bale da ka ba yai like na ka ti jongo Pharaoh te ka Maria te soti habangi kot ya ka Mary ka Maryam ka ba mot kala long ka badap da ka jingae te na ka ba dao haba uangel utrai ula wanshaka lai kuble kumno ka Maria ka badap da ka jingae Maryam omdeshu ka badap da ki ummat bakatan nama ka Maryam kalongka samari jongka jingang no jongke pai di Israel baro bandup yo Mesaya ka Maria teisoti ka yem kung ka samari jongka jingang no jongke pai di Israel kibala duai kibala anno nagabenda Shislem banyo ya Mesaya tenaga daw haka Syrian ngikot ya ka Maria teisoti ka kende bad haka Latin ngikot ru ya ka awe kalalong ka kerteng markompong iwa naka iwa iwa ladangi pule kompong kalalong awe kalalong ka daka shinjong ka jingiap awe kalalong ka daka shinjong ka jingim lemba ka Jim Thompson ng jongka kalawandra jingiap ka Maria teisoti lemba ka jingko mo jongka kalawandra jingim nagabenda ka parte menda ngilaptip ya ka kala lepop kala Thompson ng yautray siya ka lapoy ka uwe angel siya ka kalapoy uwe angel shaka Maria teisoti lapoy uwe angel kay ka jingya per jong kine ar ngud ki angel yaw angel balapoy shaka Maria teisot shaka kalalong u angel batamsneng nilabanong angel u balatamsneng yaw ka hukum mo bule bad kilalong upsay wangel ulawan shaka kalalong wangel jong ka jingya angel jongga jimpan shoy angel jongga pop angel jongga daka sing jongga jimbam kongu wangel ula wansha ka Maria teisoti kalalong angel uba kongu angel udpadon bor nakataka daw angel ula penyeto yalade shaka Maria teisoti ngalong ka bor jongo bale ngalong ka buram jongo bale ngalong ka bor jongo bale angel Gabriel habang yusno ya ka kerteng Gabriel bad ngideben snabuto kade ka bor jongo bale messenger of God bavandra ya ka bor bad ka jingaye jongo bale tena ka badab haba ka Maria teisoti kala yusno ya ka jinko bale na angel kala snow kusalai jingmot kane kalong ka jinglong jong man laki teisoti
Malla kita soti bon apa baro ki kon samla ba shong hang ne pisnautu yakan eka jingkar dor jong ka jinglong soti ka jingang no jong ki jinglong soti kalong kin snow kindi hawa one kat kene ka kubol kadon ka confusion ha ka jingmo jong ki ka jing snow kulmar ha ka jingmo jong ki namar titip kamda me peki kinna kende kunjuru peki longkami haka projing long samla haba tur yaki shinran shawu kadon ka jingkande mensiam kindiat happy kamda me pimtik bha yaka jinglong jongki haba wan kindit kinsan ya uburiyo shajan yapi lada pilay jingle haba pishang kali pidon kata ka jing snow kalong kumno ne uburiyo uba shang jan ban nga ne uba wajan ban nga don ne em kadon bad hang ne ka mariya teisoti kala snow ya kane ka ju ka jing snow haba wangelo trai ula wanai kubla ya ka kala kusla ai jingmod bad kadon badno kadon marwe ha ka kamera jongka kadon marwe ha ka kamera jongka bad ngilaban mudut kadang duai kindit kinsan yu angel utrai ula wan pau haka bad ngitip angel udon gabor nama dai ublai ula payaka bad kalada angel ula dapda ka bor jong ublai bad ngimla banno lese yu angel ula pliya ka jingkan ne ula pli ya ka jingkan ngit ne ula shuwan room namar ngitip ujisu haba ula one room shaka kamera shong iya ki apostol shimla pliya ka jingkan ne jingkan ngit udon ka bor ban yai lemba kino ki kinro te jar sob wangel ula wan yang hakama jangga badala ai kuble ka maria kabadap da ka jingaye kala kende mensiam lese kala snow kindi namar kala don marwe bad kane ka penny shai ka dar haka por jong ka jimpen bana u angel ka maria kala don marwe kam shimla don renkat bad kino ki bruyu light no ubale bad ka jimpedi yang ya ka sain dur ka jong ubale haka jingem jong ka kala long ka jingarai marwe jimmen jur marwe amdon mano ba pen bor ya ka light no yakabor penshai jangobale habangi don haga jinduwai habangi don marwai habangi don haga sinda jangobale hanga uble unsa wan pau hangi uble unsa pen pau ya ka jingmaya jongka hima ha ka jingjar onde happadengi jinghuri hura ngi habanang ban pencar jar yalade ban yusngo ya ka jingpao jangobale ya ban yoi ya ka jimpeni dak jangobale bonsin ngimjiyo ya kum kene kalat ne kum kene ka jingkurku namar ngim don por ban penjar jar yalade ladang ishong shipor shano ngise mobile phone namar ngim nang shuban pelut ya kapor lese ngitem jingruai ne ngi elakai games bale ngi kwaban pelut ya ka porjongi ngimpat sngobutu ya ka jingkar dor ban pinjar jar ban snap yau bale kisamla ha kene ka jukka ban minda kim nang shuban pinjar jar yalade kisamla ha kene ka juk kiting ya ka silence kiting ya ka silence kisnautan nat ya ka jinghuri hura ya ke sur jonge drum jazz music rock music sound everywhere kisnautan nat lada pidon marwe pitem ya ka jingrwai pin he ya ka sur jonge woofer nangda pin shad bale piting ya ka jingjar jar ya ka silence kadenium den bale kum kita ki jinglong pinumla ban ya kendo ya oblai omde tangi kon samla hendra yake kinna yake longopa yake longomi lada pile jingle barabor pila ban yoi yake earphone hake skor jambi
We are afraid of silence. We are afraid of silence of God. We are afraid to be still. Ngiting ban shong jai jai, shong jar jar, bad ngikwa ban imbarabor ha ka jingkol mar. Lada omdon jingkol mar, ngit penkol mar penban. Lada ka inga senjongi kayai rendi upane ke kemine ki kon ki treshitam ban penkol mar kon kita ki inga sen. Namar bale ki yoi kayai de kayai rendi. Kane ka de ka jinglong jong kane ka parte ka ba menda. Kun kane ka parte ka ba menda wangel utrai wan ban pennetu hangi ban penpau hangi ya ka kubor ka ba kerpang ba lemba jompa yensa wan ka ya ukul na ka katsiem udabe ba un wan ban ne junom shim wan ban sa shipor alpor unong penin wan ban sa shi junom ba ka porte bani we paywe kane kalonga kubar baba kaba uangel utrai ula wan ban penpau hakamaria menda ko himen ko para ngibaro ngilong ki kun si por arpor ngilong ke ba duai si por arpor ngilong ke ba salia bunsin ban pendep ya ka jing duai jongi ngilong ke ba salia ban tur sha ki yen kendang ka jongoi balai hendreng ngim salia ban pelut kai ka poda ki kenda naga benda ka rompong jong ka perte kum kane ka jinglong utrai jesu upeni ya ka dakashin lada pikoloi ban pensnap jar lada pikoloi ban penjai jai lada pikoloi ban treshitom lada pikoloi ban sensual ya baro ka sensualities ya ka jingkwa jong ka do unsawan ban shongsa bati ngiha banang ban tekam ya ka sensual pleasure ya ka jingkwa jong ka do jongi ya ka jingkwa jong kane ka perte ka ba kring ka ba yalam bakala ya ka jingim jongi iwai pa iwai ko himmen ko para kabangi dang puson ya ka jingkar dor jong ka jimpen bana ya wangel ya ka maria tesoti ngide ban snaboto lemba ka jimpen bana jong wangel ya ka maria tesoti ka kellalong lady of grace kala kellalong kendai badap da ka jingaye ka kendai ka badap da ka jingaye ngidon kam hakene ka juk ka kendai ka ba yidia ka jinglong soti ngidon kam hakene ka juk kishindrang ke badap da ka jinglong soti ngidon kam hakene ka juk tangki longome ke badap da ka jingaye ke longopa ke badap da ka jingaye ngidon kam hakene ka juk Dena marba ngimdan ki samla ke badab da ka jingaye dena marba ngimdan ke longome badab da ka jingaye dena marba ngimdan ke longkupa ke badab da ka jingaye kaparte kayai koru koram bad bon ke jingjenja ke jingjot bad ka jingya snam lada don ke longkupa badab da ka jingaye hakinga sen ki kun baro kin sustang ban bit ya ka jingaye na upa lada don ge longame badap da ka jingaye ki kon baro kin stang ban yo mad ya ka jingaye na ka kami lada don ki kon samala badap da ka jingaye hakinga sen hakim lan salan ki paralok ro kin stang ban bit ya ka jingaye jongo balai Nazareth don ki beriu ki keli kaye ka jingkur dor jong ka Nazareth Kalaban mi ayu na ke Nazareth unatana yalula kelisha u Philip kasnang Nazareth kalalong kasnang bapotam haka Israel baro ke beri ke peishe Jerusalem baro ke beri ke peishe Judah bad ki kmelembi yansa mi unompenin na Jerusalem na Judea Nazareth part kalalong kasnong jong ki baduk not standard people
Niken standard. Danyom day. Mano badon standard. Ka standard jong ka jingim jongi kawan haba ngilong ki beri badap da ka jingaye. Lada ki beri yo ki badap da ka jingaye ki shong hakano kano ki ying ne hakano kano ka snong handa ka don standard. Lada ki kon samla ki badan ka jingaye ki badan ka jingki jingkui ki bagi dia ubale lada ki stamban shong hakano kano ki lungi wa na kano ka rikenja handa kata ka jaka kan kelalongka jaka badan standard minda pide ben kili kokon samla bayi hato kadon standard neyam ya ke ying jonga shimel nga shong ha ke ying jonga hadukat no kadon ga standard namar jonga ndai namar jonga namar jompi baro namar ba pishang ayin jompi hato don kano ka jinkala ya kinga sem jompi namar ba pi le jingle shaking jombe paralo hato hando kan kala ga standard habaka maria te isoti kabadap daga jingaye habaka leish jingo ya ka rilum judaya shaking jonga Elizabeth hando ka standard jonga jingim ka inga sem kala ka Elizabeth ka on nadu ka por ka maria kala wan jingo yanga ka standard jonga inga sem kala hadukat no pilaban penkala ya ka standard jongi ve na nga pendon kam ka tin standard na marpi bara pisnotu kai ka jimut jonga standard danyom te pisnotu ni bara pidon kam ban puson ngalane yang ban penkala ya ka standard jonga inga namar jonga namar ngalong ukon namar ngalong ka kon badap da ka jinga ye jamutrai kane ka de ka standard kaba uble u yamir nagavenda jongi baro kane ka de ka standard kabangi de bandon omde na marba napong ya ka sotti ba remdor nganum laban yo standard ladang ngapong ya ka jutti ba remdor ngam yo standard namar ba nga le ya ka hairstyle ha ka rukam ka ba itna ngam yo standard kine baro jingtala jonga porte henry kaya ka ba konsan ya ka standard jonga donwood jumpi ka standard jonga mensium jumpi ya ka rukam pi im ya ka jingim kristan haba wangil utrayula vanshaka maria seisoti kamshimla yoma ya ujisu shwa ya wangel kalayim yaka hukum baka ain ka role jongo Moses Hindris pa katlai tiliki ain jongo Moses kalayim kalau mustamban yang mad ya ujisu hadin ka jingwan jongo angel kalapun kon kalapun jis shua ya wangel ka Maria kalayim ya ka jutam barim ngipan ngilong ki kun ki bayim jutam batimai habayanu jor bad ka Maria te soti ngide balong kam don gok shua ka jingwan wangel ka Maria te soti kam ju yusno shapangu jisu henry mangipat ngilong ke bayusno man ka por man ka kelip ma ngilong ke bayom madia jisu te baleken ka standard jingim jongi kam ju kala balengi sakut kaju shikaju lese habayanu jorbat ka standard menshua lodon kato ka nongud ke longo me longo pa badon hangne kilaban snabutu habalong kinna naladon lakajong ka standard minda enda la hela san ka standard haka jakaban kiu kala hierno bale nama ngim pepang nengim persang banti jilliu ya ka jingaye kabanga deben yo haka jingim jonga ngam shimla trishito kadbanang he ngadastang ban hiar penban ko himmen ko para ni don kam banwad ya ka daw batan rai jong ka jingim jongi kabayalam penban yangi shaka jingjot shaka jingjaburam shaka jing sausi
Syaka duriau kektang. Syaka jinglong jongka duriau bektang. Kumbang alaong Miriam. Naka Miriam. Syaka Maryam. Ngidon kambanyay. Naka jinglong Eve. Syaka jinglong Awe. Ngidon kambanyay. Ngide ban kelalong ka duriau bakamen. Ngide ban long kelalong ka duriau badap da ka jingaye. Ngide ban long ki kon ke badap da ka borjo mo balay. Nginang duway hakane ka Eucharist bakoy. Bandup yo ya ka standard jo mo balay haka jingem jongi. Habang idon ka standard bad ka jingaye jo mo balay. O Jesu unsawan ka haka jingem jongi haka donor jongi haka mensiam jongi haka jinglong jongi kapripela ki kama jongi kotrai Jesu pendemayani bonsin ngilong gikun batamsne bonsin kitur ya kiangel bam kongu hangi namar ka pop jongi penkalai ka jingem jongi Syah yau angel bakongu ban wanchengi ban wanda ya ke kubar babha ban kentiu ya ke standard jingim jengi kum kerstan bangin dup laban pediang yame haka jinglong do jinglong snam haka jingim jengi en ya ro utrai Jesus Christ Jinom la jinom amen.